Keblai shibun ni pi ki parlok ki belawan yang syagani ke channel jonga mentang ini pet chapang types of economy hak ketian kasih kirkom yo kekot berkat ya kejing ya ke yo kekot kum ke jakashat jingbam ke bahe ha ke ba ke wei ke shnong ke hap ban rai ke ai ke ban shet mano ban bam bat mano ban thiet ya ki mar bam hang ni kalong ke rukom trekam jong sautli ki rukom yo kekot kebangan sebatai de ki nuksa ki bajan bat kejing em man la kesngi kebaningkong ngin pet ke market economy capitalism ha ke market economy ke bapura omdon wei uban sensyar ya ke rukom trekam barok wei penban daki hajar ngut kinong thiet bat ki company ki shim yala ki jong ki rai ladakan san ki breu ki kwa ban thiet bon ya kedut bat ukau ki company kin sedang penmi bon namar ki kwa bandan ke jing yonong lada umdan shu ki bakwa ban thiet yaka kador kan hiar bat ki company kin sange ban penmi yaka nuksa hakajing im shisha umdan u ofisar sorkar uba betha yau nong de kan nu un bo dor ya ka t-shirt barim hapo OLX unong de hi ubo dor bat lada kinong thiet ki sngo ba ka dor kadai ke jing ya de ya thiet ke ja lada ka dor ka rempalat unong de u hap ban penhiar dor lani on om de ai kabaan ngin pai shaka command economy socialism lane communism haka command economy ka hap po ka wei ka bor padang kata ka sarkar ka traikam kum u head chef u ba perking bah ka shimrai tikna ka ai ki jingbam ban shet kat no ki benta marbam en ai shaman la ke jakashet bat manu ki ban yo benta omdon ki company ki baya aireng bat iwei ya iwei ke sarkar kalong try ye ki karkana bat ki jakarap kumta terter nuksa kumha kari North Korea ke sarkar ke sensyar ye ki karkana ke budor ye ki mar ke rai kinu ki jingthung ki ba ki nong rap kin rap bat ke rai ru ya ke tulap jong ki nong trai menshua ke Soviet Union kala bot ya ke ne kerukom da ke barai lupa kat nu teli ki juti ki traktor bat kumta terter enshna ha kari barok away man kesnem kabalai kadai mix economy bon ba kiri ha keperthai menta ki pendan kam ya kane karukom namar kepersyang ban shim ya ki ba baha na baro arliang ka ailat ki company shimet ban ya aireng ban kamai jingyo nong henrei ka sarkar karung ya lade ban ya rap ban shna ya ki surak ban ya ki skul bat pentikena bagi company kim syukor ne penmensaw ya ki nong thiet nuksa kari kum ka United States Canada bat bon kiri Europe ha ka US pila ban sedang kekam kayi bande komputer lani bande cake market economy henrei pihap ban buat ki an jingeda siu khajna bat himla ban thau monopoly ban penduk no ya baro kinong ya kun ha ka jokopor
ke sarkar kependan kami kepisah khajna ban penyat yeki sipai shna surokba bat penyat yeki jingerap shnong kum ke jingerap pha shithi kabasau kade traditional economy kani kalong kerukom yo kakot kebarim tam omdan ki office company niki kenhon sarkar ki bertemu lupa ya kejing trai penban ki beriu ki beteng ban le ya kejok akam kabala le de ki kemi ki kpa bat ki temen jongki lada kalong yeng jongphi kala long nong tong dok kha la bon pateng phiru phen long nong tong dok kha nuksa ha kejing im shisha ki inuit ha ka arctic bat ki judgment rate trash nong ha ki cloud amazon la bon spatsnem ki inuit ki la bot ya ki riti dustur jong kejing be marat bat tong dok ha ki ki ba ki yo kim shim la de ha internet ban kamai jing yo nong henry la sam ye ki ha padeng ke shnong kat kum ke riti dustur ban pentikna babaro kin im bat laj na kejing tngan ha ke portlang kini ki ba shadien ki dai pat ha ke ketien pareng phila ban pulehi khnang ba phen kham so thu shushu ha ke ketien khasi bat kumjo ha ke ketien pareng sobha pose ke video bat sapulehi yekine shadien bat kumta ter Kublai Shibon